khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Khimusniang ha ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2024 ka la sdang ïa ka jingleh kmen Platinum Jubilee ne ka lyngkhuh dap 75 snem ka jingïaid lynti ban shakri ïa ki paidbah nongshong shnong naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1949 da ki 16 ngut ki riew rangbah jong ka shnong. Ïa kane ka Platinum Jubilee kaba yn sa leh kmen baroh shi snem lynter bad yn pynkut ha ka 31 tarik u Nohprah 2024, la wan ban plie da u Chief Forest Officer jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, uba long ruh u Waheh Shnong barim jong ka Dorbar Shnong Khimusniang, u Bah Frankie Well Blah, ha ka jingïadon lang u President ka Synjuk Waheh Shnong Jowai, u Bah Jlan Kupar Rymbai, kum u symbud kongsan. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong Rinibet Patlong bad u Ma Lyngkit Bait Lyngdoh, ha ka jingïadon lang ki waheh shnong na ki shnong bapher bapher jong ka sor Jowai, ki riew rangbah ka shnong, ki longkmie longkpa, ki samla, nalor kiwei kiwei de kiba la shah khot sngewbha. Hashwa jong ka jingïalang la ïoh shuwa ïa ka jingduwai na u Pastor E Nongpluh bad ruh ka jingkren pdiang na u Bah J M Pohsngap bad kumjuh ruh ka jingkren lyngkot ïa ka history jong ka shnong na u Ma N K Lamare, uba long ruh u chairman jong ka Souvenir Committee bad na u Waheh Shnong u Ma A Lamare. U kongsan haba plie ïa u mawnongrim ha kane ka sngi jong ka jingleh kmen ïa ka Platinum Jubilee, katba u symbud kongsan u la plie pyrda pat ïa ka dur mascot kaba dei ka dak jong ka jingrakhe 75 snem ka shnong, bad ïa kane ka dur mascot la pynwandur da ka samla Wansaka E Hing. Shuh shuh ha kane ka sngi la pynphuh pynphieng ïa ka jingleh kmen Platinum Jubilee da ka jingrwai jingshad ba la ïashim bynta da ki khynnah bad ki samla jong ka shnong Khimusniang. Haiwan? Cuba, cuba lo. Tuh, tuh, tuh. Ah, bukan, bukan, dah. Hello? Kyrpad lei ïa i khot i shu ïong. Kaba da khana hantu ha ka 2 tarik January 1999 da psiah shnong, da psiah wa ka shnong wa balang ha kane ka shnong. Hynrei katto katne snem donhi ïa em lang sha ruh ka shnong. Da jied ïa nga ha u snem 2024 kam u waheh shnong. Da ka jingïakhreh lang, da ka jingïakhreh shitom, da ka jingem lang ïong ki manbei manpa, ki khon khynroo khyllood ïong ka shnong. Ïa pyrshang ïa lai shakhmat. Ka man ka matu ïa tur shaphrang. Ïa tylli dei lang tur shaphrang. Ïa lai shakhmat. Ryngkat wa ka jingïa luti ki waheh ki wasian. Kine ki sngi nang em lang ki chirup ïa heini poi. Pynman ka ïa nga wow sngewkmen haduh katte katte wow ksoh ïa ka kam shnong. Neibhah ha ka constitution ïong ka shnong, u wan u wan nongshong shnong u wa dap, u wam dap 15 snem u ïoh ksoh ïa kawon kawon ka post. Hynrei kam da khana ïa phi nga ha u 2 tarik na January 1999, ha u 2004, ka chnong ka jingshaniah kawa pura ha nga. U ïa luti ïa ka chnong ryngkat wi ko heh ko siat. Te hynrei pynman ha kini ki sngi u kyrpad ïa ni, ha kini ki sngi ko katni la pyrchah ïa ki por ki kreh. Ïoh wa kam klam ki waheh mynchwa tu wa kani ka kam, kani wa ïa ki waheh wa sian ïa sar ka wa wir. Lada peit i cha liang ki khon khro khlot ïa ka chnong. Ïoh sar la jor ri ni technology. Mbin dei ki ïa peit lang, ïa em lang chirup ki waheh ki wasian ki wa pynlai chnong pynlai thaw. Naduh ki waheh chnong dkhot ïong i si ïong ka chnong, ki seng ïong man bei, ki seng khro khlot. Ïoh sar dep duh ïa ji de. Dep tang phi leh i kam ïong phi. Kynmaw ïong i. Wa i wa jied i, wa em ki jingkitkhlieh. Wa wi kreh lang, ïa u tyrong lang, ïa i wan i wan i wa khia wa chan ha ka chnong. Lada peit ïa kini ki sngi ha ki kam im lang sah lang. Lada ha ki kam ki jingem kam ïong ka chnong. Hap i u kyrpad, hap i u khut da bun sien, da bun sien. Khnang u ïa em lang u ïa u pyndep ïa ki kam. Ïa ru ai ki waheh ki wa kit kam ïa ka chnong ka thaw. Ki wa pynlut ïa i por ïong ki, ym tip de ïa i chait ïa i khiah. Haduh 12 shu ji step dang hap ïa leh. Kani kyrpad ïa ki khon ïong ka chnong. Naduh ki khro khlot. Sñiawbha shim khia. Ïa u ïa kreh lang wa ka chnong. Kam man dap i 75 snem. Ton ïa kylla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka ïong i. Wa toh, ym toh u man i kam ni. Ngait ajan ym toh duh ha kani ka chnong ïong i, wi te wan ki chnong ki thaw la kam te man i khon khro khlot ïong i. Mem dei u bna ki u ïa kit ïa rong ïa bah ïa ka chnong ka thaw. Lada em ki kam sñiawbha ki te u ïoh ïa em lang ki. Hynrei ki kam u khia u chon i ki i chadien.